Kaseng Nyotrep Youth Council HYC haka apkandai trek yayong kaladawa ya kajing tuklar jong usumbut menteri rangba kajela ubak mi ya katanat kampo ying ubak presiden tensong ban kendang ya kishispa saupu prateli kilong ying kibasyong basak bian hapok tem metor hatem yo maulong. Habakran syakilat pathai kubor hadian kajing ya kendu ya deputy CM u presiden ke HYC ubak Roy Kupar Senrem ulaong banakaliang uni menteri Mula penpau kejing kedet halor kejing lap lingba ka RTI bat penti kena ban panjing pensyai na ka Shillong Municipal Board SMB hasyua baka sorkar kan shim ya karai ka bakhado halor kan ke benta. Ulaong bakat kum ka jubab balayo na kejing pan RTI na ka office ka SMB na kilai spa sapu arteli kilong ying ki basyong hapo iyo maulong kiladon hadu shispa sapu prateli kilong ying ki bomdei setia kinong trei jong ka SMB lane jong kinu kitanat sorkar. Batang shispa khandai pusau tali kilong ying kide kinong tray ka SMB lane jong ki weipat kitnat sorkar. Uno yalam ka HYC ulaong baki babun na kine kinong tray jong ka SMB ru kila bandai ki batray part time lane kinong sar ki basyu sew bai singi. Ki babun na kide ki bala shoot home klem kinu ki jing penmi ya ki advertisement bat don ru ka tu ka ni kinong tray ki bala khlat no henre ki dikhor kilong ying kila beteng bat syong bansa hakate ke jaka. Nak kalian jom kaseng mentang sengi jauh deputi CM kadai halor ka mat bede ba kajing penkerja ya kibri ki basong basang tiap pot tham yo bonglong ilai lemba ki kot kubor ba ka sorkar kan sasyong khadu bat kini kibri lane bat ki nong mi khmat jong kini kibri akan nyo terik jong niu penai jemang kontuan ti hadin bangi katu nak kalian jom kaseng ila penbet banwan ni kenduk mentang sengi jauh deputi CM ubade ru haju upor chairman jong ka high level committee ko ba sorkar kelathum kajing wani kenduk ko jongi ya deputy CM galong ba ngilai na kapor sa kapor baka sorkar ka penmi ya itu ikenti ni boong lai spa sau ko arieng lai spa sau ko arli kilong yeng ki baka sorkar kan sapen kendria na po them yo maulong sya kanu ka jaka dan sya ka jaka ka baka sorkar kala de ban bu la de ban mangkerpang hakaba on sinaru ya ki jakasa lani ki yeng ban ai sya kini ki lai spa sau ko arli kilong yeng kaseng nadu ko basdang ngilayeng hakanong remba ka sorkar kala ban aja kasa lane quarter yaki nong trei gi jongka ngimdon jing e mereka ba ngila penpa nadu ko basdang kalong ba yaki bomdei pat ki nong trei jong ka sorkar kamut kitu gi bri gi basyong basa them yu maulong ki bomdei gi nong trei jong ka sorkar kam dei ban ai ka jaka namar kata kan long be ai kumangitip hi hang tia po them yu maulong ki don artli gi plot E kedai jong ka sorkar ka plot B kedai jong ka Himamalim de hadian baka sorkar kala sauthu badan kam ban shimlang ya ka plot B ngilayo I bah kini gisnam ki pladep ka sorkar kala de ban yate ya ka agreement bat ka Himamalim ha ka bakala shimti no ka sorkar ya kata plot biru kumakalong menta ka jaka borokhat ka bakini gibriu ki syong kisa them yu maulong kedai ka jaka jong ka sorkar kata kedai jing sisya ya bakini gibriu ki mlak ban kam trai bakadai ka jaka ka jong ki Tina kalian jong kaseng habang iyo I bagi don lai spa sau ko artli kilong yeng ki baka sorkar katmu ban kenria sya kita yeng ki ba ka sorkar kamud ban ai ngila file ya ka RTI hapo ko office jong ka SMB ban pan ya ka detail jong kini ki lai spa sau ko artli kilong yeng la baro lai spa sau ko artli kilong yeng ki deni am ki nong tre jong ka SMB lane jong kinu ki department ki ba hap hapo jong ka sorkar kabalengo kalong ba dang ila file ya ka RTI na po Shillong Municipal Board ngilap Banakalai spa sa po artili gilong yeng kidon tang siya spa khnai kustan tili gilong yeng kibadi ginong tre jong ka SMB bat jong kiwi ki officer ka bat siya spa sa kunyo do siya spa sa pratili ki long yeng lani kibrio ki basyong pasang ti kimdi ginong tre jong ka sorka kidon ki batre security ka kidon ki batre kum ginong syong dukan kidon kita ki religious lani social worker kibomdi ginong tre jong kuno department bro Tengina do ka basdang iloong bala da pi penkenria ikinong tre la jong syaki government quarter ngikrene government quarter ngim ongru ikentin relocation la ne resettlement makini bri kim don hok ban pan jaka na kasorkan re ki don hok tang banyo e ka quarter tere belngo kalong ba kasorkar baru kata ka ong lai spa sau puar ba un penkenria de habang ilap pa lamba ki kot kislang ilap ba ki badai hok ban yo ye ki quarter ban syong Hakini ki kuarter ki baka sorkan kan sna ki detang sias pak kana pisan. Teka jingwan mata ka sengi ban ya kendu deputy CM kalong bang keli bahalor kanu kanong rem bamafi lane ka sorkar kan ayeng lane kan aja kasa ya kini ki sias pak so punyo lane sias pak so pratili gilong ya. Kabalengo kalong undang ilaya kren bo deputy CM upan pa ka jing sengo lengo
Bama uru unang mut begini gilai spak sau pu artli gilong ying kidi ginong tre jong ka SMB. Kidi ginong tre jong ki department ba fair. Abangi peni yo ui ki RTI ki ba ka SMB ka jubab yang i. Ula penpa ko jing sulung na maruang ba kat kum ka affidavit ka ba ka Shillong Municipal Board ka file hapo High Court na ka file hapo court ki ong balai spak sau pu artli gilong ying kidi ginong tre jong ka SMB. Ka jing kli ka long ba manu ba thok nyata. Kat kum ka RTI ka bangi yo nampak ke Shillong Municipal Board ka pau syai hak i kolom i bangi keli laki tre hapo kanu department bun ki kolom ki blank kim ya thu tre hai ki don pat ki bathu private service don bathu religious and social worker komot bakim dei kinong tre jong sarkar telada ka SMB hakmat jong deputy CM lane hakmat jong ka kuat ki ong balai spak sau puan mut ki di kinong tre jong sarkar kat bahangi pat habajuba ngilap basis pak sau penyol dan sis pak lai sau prana kata na kita kilai pak sau ar kim di ginong tre jong sarkar tingila bu da ka jing tho bat ngila dawaru na u sembut menteri rangba jong ka jela ka jong iba ka seng ga yang ka nong rem ka baskam nadu ka basdang ba pin ajaka yo ubriu bashul shule chong thap nani kini gilong yang sis pak sau penyol sau pradli gilong yang ki bom de ginong tre jong sor lengba kini ki RTI ngilam bahkan ni kecing tre jong kini kibriu hakan kum ki sweeper kum ki casual ki attendant jong ki kali fair kalau along kum kanong genti ke jong ki naman dal adab upayet yo ukpa dal adab ukpa yo ukun ka beteng sak ni kakam kum mangitep hi kum kajat benre ki kun samla ki jong ki pardok parsnam ki jong ru kila anut menta bentre ni kakam kila don ki balak bansar ki snong ki thau lane ban but ki kali kitnyot bakum ta terte ti ngila keli naka ni ka Shillong Municipal Board ba haba pitung ni di brio hatu kala don em ka advertisement ba pikot iki naman ngila ba arja khat nyo dang thung arja khat pra dang thung don ku bidang thung arja arpo ru re bangi keli khot advertisement em ki ong ba umdan advertisement kaumut ba shu thung ki hakita ki post ba fair ki ba pitre te nakleng jong kaseng ngila ong yo deputy CM mentan ba kapur kala dai Hoja kipor ki mensual si ki jongi kim nut menteri kini ki jat kam ki begini bri bitre. Mereka perthai mentah ka jing kerduk kamot ki jongi ki la nut menteri kini kam. Te balai ba on penduk lat ki kon samla le ni pordok persnam jongi menteri apok ka Shillong Municipal Board lan apok ka Urban Affairs tingila ong yu ba ka jing dawa ka jongi nang jong kaseng hakmat jong sarkar kalau banang ni syakma. Ka sarkar balat kam hakini ki jat kam ki fair pok Shillong Municipal Board ki dei ban khot da advertisement kena bagi kun samla ki jongi ki kinyo la ban thap ya ka kam te kata kri ka jing kendu nakaliang ka jongi abai dei ba ka tham yo molong tang si pat u de nakaliang ka jongi gidang ngiyo ya ka RTI ngi penkre ka jing tho hai kala don gani election ngi khlamla ban kendu yo deputy CM rai mar sen yo ibat ya ka statement jong we deputy CM ubong ba kan yo tarik ngin saya syong khadu bat ka HPC kata ka nong kinong mi ikhmat jong gini beri tinggi semua mengil adai manwani kendu yo da ka bangi krensha yo deputy CM mendak singi ong ba shwa ba pin shimeng lo ban karai pihak ban clarify shwa ya kani pihak ban penbet shwa ya kani namar ba ko mangil ong nadu ka basdang ka seng kanom sha wat tang shiyeng ru ubom dei hok ban yo ya kata ka jaka sa la ni ki quarter ko magi dei nong treso kar kim dei ban yo ya ka jaka ban sa te namar ki dang bun ki pardok persnam ki jongi ki bom dan tang i jaka sinong rim ban snayeng Shillong nu fin le ai kita ki spa sau nyo sis pak sau kupra bakin le syong le sa kita ki quarter ko sarkar pengkre bangi pen i ya ka RTI ka jongi ka bangi yo na SMB upen pa ka jing song lengo namar ma ong ba u shania ya ka SMB ka batay yo Omot baka SMB apor baka le file kata ka affidavit hapo high court ka ong be lai spa sau artli ki long yeng ki badai ginong tre jong ka SMB ba jong ki we ki department te ma uru shim ya kata te halor kata so ong mentan ba unsa khot ya ki officer jong ka SMB ba kumjur jong ka Urban Affairs ban clarify ten re la ong ru ba kitu ki bomdei hok ban yo lane kitu ki ban nakalai spa sau artli la dalap ba shes pa tam lane shes pa sau art mangilap mangikim dei ginong tre jong ka SMB lane jong nunu ka government department makikim dan hok ban yo ya kata ka jakasyong kuma ka sarkar mangkre kata ngila kren da ka basay ban nakaliang ka jong uru kani ka siet da ka sarkar kala arai bahkan penkenria ngamong penkenria ngong ban pha igni ginong tre ginong ka ban sa kita gi quarter la da don na kita gi bri ki bom tre tengi na kaliang jong seng isu ban dawai ka Urban Affairs baka dai ban terminate ka kontrak ka jong kila ne ka jeng aikam ka jong ki namala da ngilap kat kum ka RTI li kini gi bri ki dei ki casual worker ki dei contractual worker ki dei hiru ki permanent worker jong ka Urban Affairs te kam don jing ya ka Urban Affairs bahkan sim ya ka rai ba dei ban terminate iki namar bala da ginong tre jong ka department kim nget
lani kim nget ka jing patha jong ka department te kamut ba ka pen i ba ka department ka tulat la da kamla ban sim kam ki teng ngila ju ong nang ka sport ka por kani ka de kam yeng ka jong ni ajing sya ka de ka kam yeng jong ka jela me ka le ka jong ni kibri ki mana bar kim don hok hiru ban tuklar ti andre habai dei pat kata ka jing lap ka jong im tang singi pat ka jing ajing mut ka jong i deputy cm pat ka jing pen i ka jong deputy cm lada kita ki beri ki wan ban tuklar ka syong ka jing start jong ka sorkar kumnu ban dia namar hak khadu hi ka jing pen bet ka bedeng ka sorkar bat kini ginong tre ki jong ka ya jing sisa ki beri ki banabar kim dei ban wan tuklar ni smur ban kerpat ya ka sorkar apo ka jing long chairman jong u deputy cm bo dei ban ngap than ya ka jing wan tuklar jong ki pat ki beri mendai ban ai important se ya kita kibri ki buan nabar namar hak khadu hi ka jaka ka jong sorkar kinong syapen kendria kin dei hi kinong tre jong ka sorkar hak ba kibri ki manabar kim don kti telada ka sorkar kasim lane ka ai important si kita kibri ngin sngo ban ong ba kan dei ka sorkar ka ba tulot bor hadu kata-kata ya ka ba kasngap ya ka jing ajing mut jong kibri ki don hok ban ya don benta kata ka jing keren apa ka sorkar ba kinong tre jong ka